yêu kêu đà ia ding em trong phi trong na và ro uwe pawe chua ban wan cha ka per the ma u bala mang pa ia ding em trong phi trong na nghe em ha ka per the đã trên ai em lấy mang ka yêu kêu đà ia ding em trong phi trong na và ro uwe pawe chua ban wan cha ka per the ma u bala mang pa ia ding em trong phi trong na ba ro ba wan ba ro ba long play thau the ban chong da ka jing thau yang ia ka jing hau kwa yang ngai ya pi ka ba su si yang ngai ya pi menta im don por chu ya u bang nyai terwa rewat la kata u ya ngi nama wa ban ya mangama pi nama wa ban ya mangama pi nama wa ban ya mangama pi kana mi si kadang nyai ki por ka jing trong na trong pi kadang telur nama jing ti purong om don chu ya jing man si nas dang ban pendu ya jing man si nas dang ban pendu om don chu bai kai ba pan chai khan na sam larang ba yo kya ning ngai nama kim ti purong chu ya udrai nama kim ti purong chu ya udrai nghe em ha ka par thai đã trên ai em lấy mang ka yêu kêu đà ia jing em trong phi trong na ba ro uwe pawe chua ban wan cha ka per the ma u bala mang pa ia jing em trong phi trong na kadang ni ki si kadang yai ki por ha jing tin trong na trong phi kadang dor nam ha jing tin purom om don chu ia jing tin ben sim ila sang pan tam tu om don chu bai kai ba pan chai kana sam larang ba dia ling dai wo nam ha kim tin purom chu ia utrai nam ha kim tin purom chu ia utrai nam ha kim tin purom chu ia utrai ba ro ba wan ba ro ba long play thau the ban chong da ka jing thau yang ia ka jing hau kwa yang ngai ya pi ka ba su si yang ngai ya pi menta im don por chu ya u bang nyai terwa rewat la kata u ya ngi nama wa ban ya mangama pi nama wa ban ya mangama pi nama wa ban ya mangama pi kana mi ki si kadang nyai ki por ka jing trong na trong pi kadang telur nama jing ti purong om don chu ya jing man si nas dang ban pendu ia jing man si nas dang ban pendu om don chu bai kai ba pan chai khan na sam larang ba yo kya ning ngai nama kim ti purong chu ya udrai nama kim ti purong chu ya udrai nghe em ha ka par thai đã trên ai em lấy mang ka yêu kêu đà ia jing em trong phi trong na ba ro uwe pawe chua ban wan cha ka per the ma u bala mang pa ia jing em trong phi trong na nghe em ha ka par thai đã trên ai em lấy mang ka yêu kêu đà ia jing em trong phi trong na ba ro uwe pawe chua ban wan cha ka per the ma u bala mang pa ia jing em trong phi trong na ba ro uwe pawe chua ban wan cha ka per the ma u bala mang pa ia jing em trong phi trong na nghe em ha ka par thai đã trên ai em lấy mang ka yêu kêu đà ia jing em trong phi trong na na dua dapun ha dua daka beri sumarianga jing em trong nga bela sang dua lupa baruan tak berdei bala thang ta